Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Hakajingyat kajing toket halor kajingja sha thap sha Kyrdem ka Kynthei han nong stan bypass hajan nong Pathar Stadium West Khasiles District hau brio bolong bodeu lok Barim jongka layo jing tip bagi Pulit ka district hadir bala 1 IT yo teu brio da ka Village Defence Party Committee nong stan area haka step jongka arpo khundai tarek jellio arhaja arpun rio kila kem yo u bat Pynngat haki Kyndon nyo pusau / shispa lai pusan / shispa khandai jongka Bharatiya Nyaya Sanhita. Kini ki Kyndon ki Kyrwoh ban pensitom yo no brio bodon kti ha bakta kti ya ka Kynthei ringkat ka jing Thmu Punjab buram ya ka jing le runar da ka bor persya ya ka Kynthei bat ka jing persyang Pynïap. Unu brio la Kyrwoh kerteng kumu fast dingsan wan yang ar pulai senam karta. Kumban su Kyrwoh ha ka jan miet jong ka ar pupra tarik jelio arja arpun rio ka video clip ka bajrong 10 minute ar pusau second ka Pynïap ya ka jing sha tha bat sha Kyrdem ka wei ka Kynthei how wei brio bat ka te ka video ka dai ka bala download na ka Instagram account jet.mirthong ka VDP CNA ha ka jingwan IT yo teu brio ha ka step jong ka arpo khandai tarik jelio arja arpun rio kala maham ya ki badon kti ha ki kam ki bapenbot nam ya ka than Shoh ha ka wei pat kaliang ka office USP ka West Khasiles District ha ka por jan miet kala pha yo Kyrwoh ban maham ya ki bapen sa priang ya ka ni video ka bapen ba sha sho ka te ka Kynthei ba arpo snam ka Kyrwoh ka Kyrwoh Southly ki Kyndon kata ba ka jing pen sa priang ya ka video kan ngat ha ki Kyndon ka BNS but Information and Technology Act ba day ban Pynïap ya ka dur jong ka nong sha takti ba day ban pen sa priang ya ka bam shisha but kinu ba don jing tep ha ka te ka jingja kin phone ja police control room ha number khandai lai nriu saw khandai pra saw khandai Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F Ka plus F? haka bam bangi bam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau khau kam lu ka umpnyang ka dot pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pindon kam daki mar bam badon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.